Ka shithi kaba nyngkong u Paul sha ki nong Korinth. Ka lynnong kaba 6. Don uno uno ruh na phi uba nud, haba u don ka jingtian bishar ïa uwei pat, ban ai bishar ïa kata ha khmat ki bymhok, bad ym ha khmat ki riewkhuid? Hato phim tip ba kita ki riewkhuid kin ïa bishar ïa ka pyrthei? Te lada yn bishar ïa kata ka pyrthei da phi, phi long ki bymbiit ban bishar ïa ki barit ria? Hato phim tip ba ngin ïa bishar ïa ki angel? Kaba katno te lei lei ïa kiei kiei kiba dei ïa kane ka jingim. Te lada don ka jingtian bishar ïa kiei kiei kiba dei ïa kane ka jingim, phi leit thung nongbishar pynban da kito kiba ka balang kim ñiew ei ei ïa ki? Ïa kaban pynsngew lehraiñ ïa phi nga kren ïa kane keiñ. Shisha, ym don uwei uba stad na pdeng jong phi uba lah ban bishar hapdeng ki para bangeit jong u. Hynrei u para bangeit u mudui ïa la u para bangeit, kata ruh ha khmat ki bymngeit. Te mynta hi ruh phi la duna naduh haduh, ha kaba phi don ka jingtian bishar para bangeit hi. Hato balei phim kham ïa mon ban shah bymdei? Hato balei phim kham ïa shah ban leh klop ïa phi? Hynrei pynban ma phi hi phi ïa leh bymdei bad phi ïa leh klop, kata ruh pleng ïa ki para bangeit. Ne phim tip ba ki bymhok kin ym ïoh ïa ka hima U Blei? Te wat shah ba yn shukor noh ïa phi. Kiba ïakai kynthei, lymne kiba ïamane blei thala, lymne kiba klim, lymne kiba ranglong kynthei, lymne kiba ïaleh sangsih para shynrang, lymne kiba tuh, lymne kiba ikwah lalot, lymne kiba buaid, lymne kiba kren beiñ, lymne kiba khwan tam eh, kin ym ïoh keiñ ïa ka hima U Blei. Bad don na phi kiba la ju long kum kita. Hynrei la sait ïa phi, hynrei la pynkhuid ïa phi, hynrei la pynksan ïa phi ha ka kyrteng U Jisu Khrist, uba U Trai bad U Mynsiem U Blei jong ngi. Kiei kiei baroh ki long kiba dei ïa nga, hynrei kiei kiei baroh kim long kiba myntoi. Kiei kiei baroh ki long kiba dei ïa nga, hynrei ngan ym shah ban pynlong mraw ïa nga hapoh kaei kaei ruh. Ki jingbam ki long ïa ka kpoh, bad kata ka kpoh ïa kita ki jingbam. Hynrei U Blei un pynjot noh bad ïa kata ruh bad ïa kita. Hynrei kata ka met kam long ïa ka jingleh awria, hynrei ïa U Trai, bad U Trai ïa kata ka met. Hynrei U Blei u la pynmihpat ruh ïa U Trai, bad un pynmihpat ïa ngi ruh da ka bor jong u. Phim tip ba ki met jong phi ki long ki dkhot U Khrist? Te ngan shim ïa kita ki dkhot jong U Khrist bad ngan pynlong ïa ki ki dkhot ka nuti? Wat ai haba da lei lei ruh ba kan long kumta. Hato phim tip ba uta uba pynïasoh ïa lade bad ka nuti u ïalong kawei ka met? Namar kita baroh arngut, u ong, kin ïalong kawei ka doh. Hynrei uta uba pynïasoh ïa lade ha U Trai u long kawei ka mynsiem. To phet ïap noh phi na kata ka jingleh awria. Ka pop baroh ïa kaba u briew da leh ka long shabar ka met. Hynrei uta uba leh awria u leh pop ïa kata ka met ka jong u hi. Hato phim tip ba kata ka met jong phi ka long ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong phi, ïa uba phi la ïoh na U Blei, bad phim long la ki jong hi? Namar la thied noh ïa phi da ka dor bah. Te namar kata to pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ha ka mynsiem jong phi, kiba long ki jong U Blei.